ki khubor ki babnya. Ka Parliamentary Standing Committee on Personal Public Grievances, Law and Justice kan penlong ya kejingilang law ke Uniform Civil Code UCC menta kasengi. Kekenhun kan sapriang ke jing sngo na kinong don benta halor kan kapang. Ke UCC ka ajing mot ban krep bat pentrekam ya ka an chimet jong kinong shong shnong ka ban kata kumjo ikinong shong shnong baro compare laki day na kanong nyam ne laki day kishinrang ne kikentay. Ya menta kan ka an chimet jong kijat benriu per latte iki da kijing thok bakho jong ki niam jong ki. Ha ka khatsau tarik ubenai baladab ka Law Commission of India kala kerpat kijing ajimut na kipat ba bat kiniam ban kmi benya ya ke UCC. Ke Uniform Civil Code ka hap apo ka kredit ba sau jong ka riti sensyari ke balabo ba ka jela kan yele ting ban penskam ya ke Uniform Civil Code na ka benta kinong shunong ha kaleng ke benta jong kari. Menteri rang ba